ngan phun shuai irida tu. Cik tu number oh ni. Hello Rida. Hai, Phi đang lấy yêu. ngadang songkai, pipat. Hey ngamut ban ông chúng ông phi có wait thế. Long em. Kai kata, tu ong la dadi kabab hati. Kakambam. Ya le lang te nga try kam dei kam snail. Okay, tu ong ken, tu ong no ta. Một ông là slam bang Ban ông tang ba nga snow le rang rai. Namla ban set ba kam sim kalang ngamut ban ông ba. Nga itana pala de phi. Hatu phila na ban ai jakai nga amen sim jong phi. Ban priang nga kumu ba I jong phi baro shirta. Shisha se. Pikular shisha ban it hoge nga. Hoi nga kula ba ngan I bat sumar hoge phi baro shirta. Dada pilong shisha kumtati ngaru nga it shisha ya pi. Kumdei shibun mo. Phila priang nga kumu ba I jong phi. You are calling is currently busy. Please call again later. आप जिस व्यक्ति Ke phun ban no kata shubizi sa ngan persang phun itu perlo uang bayar phun man kapor bakarida person you are calling is currently busy. Please call again later. आप nom ta perlo rubisi ada rubisi naik na phun matkana tahu man sa phun sa kamshipang ka busy demo busy but no kata-kata masih kentar ungkut syuk Em ngai phun bat karida. oh temela cleaner Ngamut me tang ba ka ong sa phun biang shibet. Ladon ba phun na ya. to me na shukwa phun kai Ah, to kata mo se phun pan hoi to me. Hello, busy but no kata-kata MP bapun imay na shinong. oh kata mo na snow ba pitok Shisha nga ngam thok, nga klem thok. promise pitok am Hoi, promise. Kwa thok la iyo pat. kita na sa phun na shibet marngar nang bunkam oh plan ke phun badukit henry kemud mentok mo
jingnya David P. Maaf yang alat biang yang bangan long no tang kapar lok jong pi lada long. Om don kam ngam kwa bani perlok pat kibru ibalap mit tang ka Thok ka skor phim i hok yang pi kwa tang ban chule kai ngam kwa banang i bha biang sa sin namar ngam tip ka bashan landet lei kalong kumno. Goodbye. Tang ba ken mau một dung liên chịu bận thọc năng này sắc mặt, yêu chót ấy khlam đầy bọt.